hakabaning kong ni kum ka jinga seng ka thai balang Presbyterian sing mau kun ro ni aingu yu blay ubala plilat yangi ban yo rakhi woman Sunday hakani kasngi bakrao ka bakatang ka jong ban mani bat pendan buram ya ka keteng ka jong lingba ka YouTube channel jong ka balang ngai blay woman Sunday ya ki para kun thai ki nong sarai ki rangba ki longpa ki samla bat ki habarit kerpang ru ye i Mrs. Caroline Lalu ibansa aya ka kubor nakaktin ublay ibalong naka balang Presbyterian Mauro ibalong ru inong hikay bat i principal jong ka Maulay Presbyterian College Nongkwar nga ay hublay haka kerceng kabatiang tam unong penim jongi Jesus Christ katim Women's Week kalong long slur banwan ra ya kijing kela Esther kabasaw dakot kaba khan rio tungin ye tuai kublay kupa jongi ubah beneng iwan hakani kapor atrai hakani ka ying ka bakhuj ka bakentang ka jongmi ban yaro ban pendon buram yomi kum ka jing ya seng kan thei jongi ka balang Presbyterian sing mau kun ro ni aingo e me atrai ka jing plilat ka jongmi hapdeng ki jing bat ki jing ya sem ki jongi hakini ki singi rei milong blay jongi badak ka jing snei ubam chimle ino yangi atrai kan rat ikarpat e me ku jisu be Peminis ban plela dia ngi sesisin pat wat sya bakini ki baro ki jingja kin yai ban kum ne try I can kut na akawai ka por da ka jing ba da ka jing isnei ki jongmi baduai ru hakani ka por peminis ban kerku yangi iwei piwei ibadan benta hakani ka por atrai ban sim benta nadu kiba pulis dang kiba ruai kerpang bat khamtam ya i nong kren iban sam mi ka kubor ka tin ka jongmi kerku pendap i dau mesim ba ko trai i baduai memenis nei bandon bengkat nado basdang ka jing sakri jongi yame ado ka bawai no jongka na bangi pani kini baro ha ka keteng ka batiang tam ka jong unong pen im jongi Jesus Christ menta ba hala ka taru amen ini ruai ka jing ruai ka ba Lais pa dai pun rio. Hadian ke jing ruai ngan kerpat ya i Mrs. H.B. Lisman ban ai ya ka jing pulis dang bat ruai. Ke jing ruai ka ba lais pa dai pun rio. Ngin tur ngin sep tieng us usaprang kading bat ka ngin sya ba kin khang. Lais pa kandai pun rio. Ngin tur ngin nom sep tieng usim usaprang kading bat ka ngin nom sya bakin khang pansiat bat buram bat nong ngin yayo ubat unong bishar halendet ulo ngintur shaka jing yale ngintur shaka jing yale ngintur shaka jing yale da shisha in sa jom ding na bajen jada shisha kinwan bun bana kum kita huji sulaban
ba lui lui ba jem nu du sha la kisle la ken tang timen takashi tom per thai ngin tur shaka jing ya le ngin tur shaka jing ya le ngin tur shaka jing ya le da shisha in sa jom ti sao đón cô jen ja tu yang ban ya le ngan yeng ha po deng ngan nom ting ngam ba bi ka men sim ka jong nga tu cho kat ba mon utrai ula weng ya ka bi kat ba don ngin tur shaka jing ya le ngin tur shaka jing ya le ngin tur shaka jing ya le da shisha in sa jom timen talas ting ka ding na ba ngan ba la jem ki jing shi tam ban ri wai nga la nga ko men ka do nut nga suk men sim hi ban bud ya uji su shalom kalbari ngin tur shaka jing ya le ngin tur shaka jing ya le ngin tur shaka jing ya le da shisha in sa jom chua bangin ya pendem lang mat ublay ka jing duwai ngan pule ka tu ka ni ki bentai na ka tin ka jong ublay ya ki bangila ban syam ka baneng kong na ka kitab sam ka basisba alpuway ka lenong ka dkhat ka baneng kong hadu ka basaw unta na ka shiti na ka kitab ki Esther ka lenong ka basaw ka dkhat khat lai hadu khan riu walai na ka kitab Baal Samuel shipo lenong ka dkhat bakhat ar but some are when you kadkhat ka bakhat sa ikentien ki ba ong kum ni ngan khmiet yala ki khmat syakilum nang no kan wan ka jing yarap jonga ka jing yarap jonga ka wan na utrai ubala thau ya ka beneng ban ya ka khendeu unom sya bakan khi ka knyat jong mi ta basumar ya mi un om samthya hakmi ta basumar ki Israel un om samthya lemni yothya onda kum ta Mordekai la hukum yaka ban yaki ban pen phai tin ha ka Esther tu wat perkhat halade ba pha phan kham lach na ka yeng usim ban yaki jiu baro namalada pha pham sngap jano ha ka ne kapor ti ka jing yarap ba ka jing pelaj kan mi ya ki jiu na ka we pat ka jaka nrei pha ba ka yin upa jong pha phin jot no bat ei batip le se phalawan syakata ka hima khnang na ka banta
kabakum kani kapor. Anda kumta ka esta kala hukum yaki man pan paiktin ha umo dekai. Khilet ya lumlang ya kijiu barok gibadon hasushan. Batu ya syak jengit na kabenta jonga. Bat wat bam lam ni di lai singi. Menmit lani mensengi. Ngaru bat kitai samla jonga. Ngin ya syak jengit kumju. Bat kumtang ngan lej syapo syausim. Kabom long kat bakum ka ay. Baladangan yap. Ay ngan yap. Tulong selur. Bat inle rang ba. Na kabenta upai ba jongi. Bat na kabenta kinong ba ublay jongi. Bat utray tu unle. Kat ba uibit hi. Tulong klan ba tulong selur. Kat donut jong pi. Pi baro kiba kermen ha utray. Ublay ungkerku ya kaba pule bat syak skor ka tin ka jong u. Tungin ya pendem ha ka jing duway. Ablay balong pa jong yu bah beneng. Blay badap da ka jing it ba ka jing isnay. Ubayay ri ubayay sumar yang i ubayay yalam yang i gutray. Nakawe ka sengi siya kawe pat ngi jam ya ki mau jam jong ka jing ka jong i hadu ka ni ka khalip mat. Ngilong kum ni kumbang ngilong ko pa. Day da ka jing isnay ka jong me. Bagi jing yarap ka jong me hi ka bananeng. Ngai ngo ya me ko pa ma medang penyo pat hangi ka ni ka lat kum ki khun kan thai. Bangin rakhe ya ka ni ka tayo jong ki kan thai. Kabalong ka women's week but women's Sunday. Wala si siya ko pa ngi siyam ya kijing ya kendo jong ka jing em. Hakabakum kani gini gisngi. May igo try ya kijing ja gibaja hakani ka perthai. Repan ban kam simla khanglat yang igo pa bangin namra ke ban pandan burom ya kabakum kani gasngi. Lamba kini kijing start sayan ka ba me ai hau khun ban riu. Ipan yo hangi kalat ko pa ba i. Bangin maningin syakri ya me ba bangin ngap ru ya ka khubor ka tin ka jong me. Ayu ko pangin ong akmat jong me mitip ya ke baro. Bangin ngai scam hero baro ko pa. Bagi ke baro ki ba ja kani ka perthai ki long da ka jing tip ka jong me. Ka ka ba me thmu hangi ngim tip ko pa ba i. Rai me tip ya ke baro. Nama katangi siane bej hame bangi IT hame go try. Yala ka jong ka jing tu isnay ya ka ban me men ri men sumar yang ya kisngi ki por ki badang wanter shite. Nama ngimla ban tip ya ka jing ka jong ka ban ja. Andrai me long ma me unong ri unong sumar yang nama me ong am ju sam thia lam ne yo thia. Nga sumar ya la ki jong. Nginget ko ba ki kular ki jong me. Namar ba me long ubom ju kala. Ban nginget skemru ba me don ka bor ko pa ban pelat yangi. Now ni nyang jeng pang. COVID-19 ubala trey bor ba ko pa. Wat agane ka jela ka ba i ka jongi. Ayungin ong ko pa ngim don e remimitip kamay ke barho. Namagatangi berarti hamila dalong ka mon ka jong me ko pa. Tuis ne ban pelait no ko pa. Yang niu kenyang ni bang mente men ko mi ki ko try. Bagi bor kajing dum ke bor usaitan. Kinom la ko try ya ka ban le don bor. Don bor halo ki met bat ki men sim ki jongi. Namar mangilong ki jing tau ki ba kodor ki jong me. Ya ki ba me hi mela persat dala ka jong ka men sim ba mela tau roha ka dor ka jong me hi. Tu pengkentang mame ko try tam da kasnam ga jong me ko try ya ki met ki phat ki jong i ban light no ne khnyang jing pang bangila try ya ka ban pendep ya lagi jong ki kamram ki jong i kham tam ko pa banginang la yo shu kalat ban syakri ya me ha bagi sngi ki por ki nang wanter shiter iduai kerpang ru ko try ba i. Nakabentai ka syakri ka jong me ka badan ka bentai ka bakrau. Ya ka ban sam ya ka khubor ka tin ka jong me. Tu pensle ki ko try rai ha ka kamra ka bahaneng.
Pan som pan sle yang ego try daw mensim jong me. Pakaway ka kantin ka bami na ka shentor ka jong i. Kan long si ka siya ka kubor ka bawan na ka ket ka jing isnay ka jong me. Kaban long ka jing kerku yang i iway pa iway ki bayo sngaw ya ka. Lamba ka ni ka YouTube channel. Isner ko pa ma iba men ay ka jing slur yang i ki kantay. Mangila ko traya ka bantul siap lang. Wat lagi jing kiwan. Rengin yait rengkat lembat me. Namal bangite pa men omino yang i dalay-lay. Baba men rimen sumar yang i. Ay ba ka jing jong i ko tray. Lamba ka jing jong i ki kon ki jong me. Yo ko traya ka ban penkelador ya ki jong ka ni ka pertay. Mi ingi si siya kisngi ka ba kisngi ka ba dap da gijing yale. Si bon ki bangi ki bring la ban mudor ban perkat. Andai la da ma me mon ko pa ba Mila ban pengkela kong pong ya ki jong ka pertai. To susun ai ban pediang ko pa yang i kani ka bango. Da ma bi ki jing telot ki jing duna ke bebon me syam jing jong i ka ba man la kasni. Namal hakateng ka bateng tam utrai jong Jesus Christ gipan. Amen. Benta ngilapoi siya ka waypat ka benta ka long ka jingruay kerpang banginyo na i Mrs. Andy Khan bat ki paralok. Hadian ka jingruay kerpang nginyo ban sngap ya ka kubor ka tin ublay na i Mrs. Caroline Lalu. To ublay unkerku bat don ringkat bat pi hakani ka benta. Try me yo iya ding dong ni ding te ding kum ding long rao ngi ma daman kasngi ya ding lai lo ngi trang ngi kmi len ti Pun sin jing dong kawan bantam yang ni sing ting kenyo kaban yang ni lama mi try him long hap reng jing yai lenti ban đêm ban ai đi ngày đêm mê y chính thoát trong nga đã bỏ trong mê ya nga trong bên đã chính sơ man yên ban lòng lên đi ya chính sa chính champagne Bakin jablay Haman kisngi ipor Hangito ng tesay Long priw man priw lajot Manch na bantay Labor batlot chongi laban le Krishan yang ida bor jong me ya berthai jot ban pen kala hakum kine kisngi ngayeng kumbang along try
kong chairperson bela me ni ke jeseng kubli shibu ni ki kitir priang ki jongpi bat ngasngo ban yang hang ni ban ai ngo ning kong yo blei blo pela yenga bat yang ngilang baro hapdeng kini kisngi ke ba bat jinjar nga ai kublei ya pi ki paramanget be bat ki parlok baro bat ngadap da ke jing sngo kemen bat sngo buram shikat dei ya ke program committee jong ke jeseng kenthei balang presbyterian umshing mau kenro kabala ai bentalem yanga banyo banya samlem ya ka ketin ka jong blei kum hakane ka sngi bakerpang ka bangitip kum ka women sunday jong usnem ahajar arpo hapreng ka lockdown ka jingrkhe ya ka women sunday ahajar arpo kalong ka bakamper namar ka jingta ka jing sapriang jong ka jingpang covid-19 namar baro ki balang ki kintu bat penslur ya ki rempe yang kristan ban pelong ya ki jing mani belai man la ka sngi utrai bat kumjuru banya shimbenta ha ki jing shakri lingba ki online service dan ki YouTube channel war hapreng ki jing henrei ngilayo ya kalat ban shakri lingba kini ki kor ki bor jong ka juk ka bamenta ka team kumbala penbait da ka KJP assembly kalong na ka kitab ke Esther kalenong ka basaw ka khot bakan rio ka bakran shaphang ka jinglong shlur jong ka Esther hadu banonra ya ka jingkala na ka benta la ki brio shwa banginya shaprang tunginya le hajanyu blai ka jingduai ublei kupa jingi bahabeneng kaburom ba ka jingu ngi ahshame hakane kano phais ngi ngimla atrai klam na penpa ku jing sungu ka bakrau mla pala ingi kum ki khon kan thei banyo ban shim benta kani ke jing shakri ke jongi namta ka burom ka jongme nama ke jing it ba ka jongme atrai ka pala ingi bangin long kumni ka bangi long kanrat bi mi metip khamba atrai me penyeng la jong shakri ka batlot bat utli batingin dai tu isnei ko kanrat dalau jong mensim ko jome be kita ki ge bro atrai men let on board nama mi atrai men kam kenti mit pun khoi yo thali batingin bat ka wei pakawai ka kentien ka bami na ka shakri ka jongme kan long shisha ka bal penjanai dami ko kanrat shimti na ka por bangi bu ti sang ti blai ki jongme batu ai atrai baki gi bangi pendap kan long sha dra ka mon ka bakhoi ki jongme na baki ni baro ngingu ngidam ngi pan teng kris no pun emjengi amen ka team jong ka women sunday jong aja arpho la shim na ka kitab jong ka Esther kalanong ka basaw ka dakhot ka bakhat nriu khanang banom shim ya ka por lingkot chaphang ka Esther ka dei ka samla jiu ka babhabriu bat hadin kala kalalong ka tengah usim Persia u Ahasuerus da ka jingslor jong ka kalala ban pelaj iki jiu na ka jingtmu u Haman ban penjat thiau yaki hakabakadu u Haman ulahap hakading phasi kabaula penkre ban phasi yo Mordekai u badai shibakha bat ke Esther ka jing khawai balakhot Purim bala seng da ke Esther bat u Mordekai hadin ka jing job thiau ka jongki ta ka jinglong slur ka jongka la jur khi hadu menta da ki jiu kum ka dak jing kan mau buram ya kan ka briu ka bakra ka ba pensyam na ka jo ka kitab jong ka Esther ka lenong ka bakhandai ka khot ka ba arkundai ter hadu lai puan ka KJP assembly ne ka jantia khasi jeseng kan thei jong ka assembly nganget scam bat khalem artatin da ka jing duai kala yo ya kan ka team bat ublei ushet ula nga aingo ublei bola jet kerpang kumi gini bola sei kumi ni kilong kumi ban sei ya ka team man lo snem bat nga ngit scam pinya menjur bat nga ba ka team jo ka jeseng thei kalong ka team ka ba khya tho bat ka ba ya jingmon man lo snem ngi syam ba ki team jo ka jeseng thei kilong ki ba ke jingmon ki ba kren shwa ning kong yanga bat nga ngit scam ba yang ngilang baro kum juru menta usnem aja arpho kabangim shumpoi perkhat
ba kani ka nginyai ling ba hapadeng kini ki baro kani ka team kala deidur kum ha kani ka pon ka boong long slur kam shimdon ka kintim ong to long slur so ong long slur banon ra ya ki jingkala te kani ka team habang ka pet ya ka kala long sha ka team ka ba kren shwan ko yanga ba kumnu ngan long slur bangan la ban ra ki jingkala ka long sha ka ba habangi kum kiken thai ngi tep ngi long kiken thai ki batlot bor kiken thai ki basibor henrei nga kermen bat ngit scam bau blei u ai kata ka bor ba ka sap ba kerpang ingi kiken thai ba teng teng ngi ham yo bor sibon bangila ban perkhat ikita kikam ki bangi de pendam bat khanang bangila ban ngau thu ya kan ka theme ka jong kan ka women sunday ajar pau ngin complete jingmut iki atli ki kentien ka kentien slur bat kela tane ka kentien long slur bat jingkela kini ki atli ki kentien kila shock ha ka jingmut jing perkhat jonga bangala pendamrit ha bakat jong blei mun pun syai ka ki bangade ban keren bat ka ki bangade ban le kumah kan ka por ka ba mentang ka jinglong slur lengkot ngin pej akan ke jinglong slur kalong ke jinglong ke bedon hau buriu baro mangabran pingit skam ngidon ke jinglong slur kam tam abang la don ne kata ka ngla shima kata ka kerdan ne ka status jong ke jinglong kemi ni hablong ke beslur malai hablong be beslur mai haban penyah ya ka jong ka yeng kesem ni haban pej ya jong ki khun ni haban pej na dong sedong bat kumta terter om dei tang kata ni haban perkhat ni haban don ki kam ki jam ngim dei syuk kita ki kentai mentai ki bengi ngidon ha lani ngidon ha ki kisam lani ki kime ki basumar tai ki khun ngidon man le ki kam ki jam ngidon cibun ki role mi haban bati na ta kada ngidon kam me kata ka jingslur ka ba janai ka jingslur ka ba ngi pendamret ahmat jungblei om na ka jingslur ka ba ngau sarang dari ka jingslur ka ba ngauret krang mengila ban manage ne ban penyihat ya lagi jong ki yeng kisam ki jongi namara bang ngayang ni bangan keren ya ka ketien ke jong blei ngahaban bu ke jingkeli ya la di shwa ke bangan di ban le bangan long ka baslur par kumno ba kata ka jingslur jonga kala banon ra ya ke jingkela la kalong ha ka yeng kesem la kalong ha ka balang la kalong ha ka imlang salang bat kani ke jinglong slur ngin ya pet lengkot ya ka kanang mangi kam ngam kendian kalong ka badon hau buriu man lau beri ngidon yang ni jolong slur kebal penla ya u banyak kendu ya kan uno gejingma klaim di septien haba ngilong slur teng gidon kiba ngisngo ma baro bentur saprang ndrei haba ngi bu yu bleh khaman kan ya jinglong slur jongi kam juan rengkat baka jing septien namar bangi bu swayu bleh hakmat jongi bangi nyat rengkat badu tekata ka jinglong slur kami nakabor sngo jong beriu habang ong long slur kada ban mi nala do no na ka jingsngo ka jonga ka jongfi bat ka bor perkhat ka kershan nadin na kata kada ngimla ba ong ban slur bit lene ban ka estaru kamdan kata ka jingslur ka blong ka bla man ong ka slur bit ka jingslur jong ka long ka jingslur ka bajanai ka balong ka brio ka pendamret ka jung blei ublei aya kata ka jingslur dan ka courage ka bangi ong ha ketien pareng na ta kada ko ni ka jingslur ka long ka bor sngo bat ka bor perkhat ka kershan nadin ngangit scam pinya menjur bar nga ba man kateng kani ka bor sngo ka ba slur ka bor sngo mo ka ba pen slur nga ba yapi teng kawan ka jing sngo tulat ka ong keran no sedin teng ni ha perkhat asin bro la perkhat bangin le ong tu ni perkhat ang ka nomlong ka kawan ka jing sngo tulat hindai pin sngo tu ba dia ba ka bor perkhat ka ong tur syaprang kini art ya rengkat ka bor sngo bat ka bor perkhat kaya rengkat habangi don ya ka bor sngo ka bor perkhat ka don kam banyak rengkat laringim don ya ka bor perkhat kata ka jinglong slur kanum la bantrai kam ka jing im jonga jong fi kani ka jing slur bar bor ka warlam ka jing jom habangi don ka jing slur kam tam kum ki banget kum ki khon kastan ki biak rengkat bu blei ngiyo ya ka jing jom mar ngilong slur ta ka ba pendam red ahmat jong blei habadon ka jing slur ka don ka jing kermen ka bi ong ka hop u jisu ulong uding jong ka jing kermen teng ngisam jing bingin krani ki khon hayeng teng ngisam jing bingin kan yu kupa jong ka yeng ndrei habangi ya kran ba ublei le ba ka jing duai ublei u ai kata ka jing slur nga mangala ban krani ki khon mangala ban kran yu kupa jong ki mat kum ta ter mangala ban kran ya ki wei pat shabar na ta kada ka jing slur
ka don ka jing kermen. Ha ka jing Kristan ngi don kam ya ka jing slur ha ka history jong kanyam Kristan. Ha bangi pulik tin jublei ngi syam babon ki Kristan ki ba playo Kris ki mat chi bon ki jing ki don ka to ka jing long slur ublei ai handu ba pipule ka ya ki gospel ka ya ka kitab ka bathama ha bangi pule ka kitab ka berem PU Stephen ki jing sha lan thamau ka jong nambar bu playo Kris u hab ya ling bai ki jing but what la kataru ndrei pin iba ki senran jong Jisu ki pla yo Jisu wat apreng ki jing ki bakhra ki mat ki jing ki long ki jing pen stom wat ki jing pen yap bat kum ta ter ngin senang ya ban sngong tho ya kani ka ba kum no ka jing slur ka ban wan ra ka jing kala ha ki rukom ki ba pher don light li ki ba blay pen shai hanga ka shakri ka ba tlot ka jong u lingba kani ka thim ka baning kong ngin kam ya thir na kam ngam jeliu ban yo ai kata ka jing slur hadu bala ban wan ra ka jing kala don kam ya ka bor jong jing duai tani ka bangla ban kten pareng the power of prayer ka bor jong jing duai klem ka jing duai nge kanum don ka jing slur kanum don kata ka bangila ban ra ka jing kala kani ka benta ka bangi pule ka lenong ka basaw jong ka Esther kaya thu shai ngi bangi pule to ka lenong ka basaw na do pasdang kaya thu shai ba kumno Mordecai ubolong ubakha jong ka Esther udon hapreng ka jingling bat le ka jing pisa man sim na ka benta ki jiu na benta le ki breu ulawat kilat lenti banyak keren ba ka Esther habaw la yasngo la ni tip ya karai ban penyap lut ya ki jiu kabala pensa ha ka jinglengo ya kanong ba Shushan namar ka Esther haba ka la yo ban long sim kaladon ha ka ying sim kamla shubanya syam markman bat Mordecai hai ki juk ki mamenchua ki shia phaktin mo ha ki ti ki shakri ki jong sim mla kum ka juk jonga juk pi matangi don ki mobiles ngila banyak keren ladang ye syam markmat ro ndai ke Esther bat Mordecai kimla banyak syam markmat ka jinge batha ktin iwe lingba ki yunok bat ka weina ta ki yunok badan hapo ying jonus im bajura ka ktin juk Esther shu Mordecai le no Mordecai shake Esther udai u hatak lingba u hatak ke Esther ka yo banyak keren bat Mordecai ban ba kumno Mordecai aishi bon gi jingmot ya ka ba ka de ban le menela pulir de ikong iba pulis dang yong ba haka kitab ke Esther hang tu la pulir na ka ktin ka jong blai ba Mordecai wong kamlong ka basuk ya pha pan chupar khat ba padon haka yin jong sim kumno pat kini ki we namta kini ki pat ba jiu bat uong turu ka ktin jong blai ka tho shai ko ong ba lese mano bantip ba pha phalawan kumha ka ni ka por aya kata ka jing slur kata ka guidance ni kata ka jing guide ka jong Mordecai ka jing phaktin bora preng bomyo banyak kan markmat ka jing ai mesem ka jong bat ka Esther ru ka yai duai ka yai penamrit hoblei ka ka boblei unjubab ya ka la ka dei ban le namata lagi jong gibreu namta ki jiu ti ka Esther kalarai haba khadu ta ka pendamret ka dublei kalau ong khile ong ye ki jiu baro bakin duai sya jingit ndi tang menchu duai ban duai sya jingit bat ngaru ngan let syam yusim namar ka don hang tua ka benta aka go aka kitab kalenong joko Esther kita kalenong ka basaw ka bayi thu syai ba hapo lai pusngi ke Esther kamla banya syam yusim ka don kata ka an bat ka jing penchitam badale palat ya kata kalong be ka jing penyam tani ka jing sya penyam tena ta ka daw kolong ka ba than ya karu ban le kata ndrei haba ka perkhat nam tali ki bril jong bat haba ka yo snoi ki kentin ji penslur ka ba u Mordecai kren ba ban tip ba pha phalawan kumha ni ka por nama ka Esther ka wanda ka yeng ka beduk ni ka long thai ba bril ka long thai ka ba sngorit ba ka sha ban jet sim house im Ahasuerus ka perkhat ikta ki bro ka phaidin iki berim bat ka pelong ya ka ban pendamrit akma jung blai bakan yo ita ka jing slur baraba khadu kala rai ba kan duai sya jing en kala batha mdai tang maka ta ka jing kershan jong ki jiu baro kin duai nam ta jong karu bakin duai sya jing en bat kala rai bala da dari bangan let da dari bangan yap du ai ngan yap katu ka kentin galong sya ka pen pau ka Esther
kala shim ya kesenjam ka ba kraw do tata namar bakala bu yo blei ubanga bat mapingi mani ublei jongka ubanga pi mani hak mat bat ka sayo ban ong ini kentien bala de ban yap ai ngan yap ngam artatin para banget ke esto ko mahani ka por ka phai tang show blei bun ai ka juba ka ba ka de ban le namar ka sotho badai tang ka bor ka jing duai bala ban pelat ye ki jiu na ka jing sha penjot bat sing sha penyap bada ka jing slur ka badan ya ka jing kermen la pelong ya ka ban ong ye kitu kintien la dangan yap ai ngan yap habang iphai sha ka ktien ka jong blei hakikam ki apostol ru para banget beit kelenong ka bakhat reu kelenong ka balai phau ka khot ka balai phau ter ka jo kelenong ka bakhat reu ka khot ka ba arpusan syapang kato ka ying bendi chong upol bot usilas hang to la tho akting ka jong blei ka ong ba upol bot usilas ha ka ying bendi namar ba ki lap yo kres ki sha ki jibistom ki ba ki don ha ka ying bendi ka badum ka ba le sing la modro ka ying bendi ka bam itanan hinrei namar ba ki kwa ban syakri yo blei ba kuma syakri manga ba pi ki ka ban ya lap an pasapeng ya ka gospel ka jong Jesus Christ kidap da kajing ngau kemen kidong ki jathat aba kidon hawa dah teng kata ka jing sa aset bendi ki jong ki loong ka tin jong blei ba kila duai shirhem kila ruai mende tang ba ki duai ki jing ruai yero yu blei ba ki jing duai bat ha preng kata ka jing sha tek sha khom ki di kinjri ki ba crowd ta lai thok tin ju blei la don ka jing knyo juman ka bajur bat ha preng jo kata ka jing knyo juman ha po ka yeng ta ka bendi la don unong ap bendi bun ap kami kemang bahaya gini ki nong sya aset bendi bakin nom mi sya bane bakin nom lat bakin nom yok ban pet bat la ja kata ka jing kinyo juman kelapin kelumar jing mut hadok kata ta keba la dum teliu bat uni no abdi la itu kala ong ka ting jong blei bolo syap ting shikat dei on daula syap ting la mudur ba kita ki nong sya aset bendi kila milot nang ta ka ke ban un ke ban jai u hadin la si un sya pen citom un sya pen yap ba kita ki nong sya aset bendi kila lai henrei jayu mi kasur jong Paul basong what pen mensai weladi namau los ngotu balada dan syo ki basha set bendi hang ta ki dan syo ka yim bendi un sya pen stom men sya pen yap lo shim da ka wat pen mensai weladi henrei Paul ong what pen mensai weladi ngingi don hang ni ka wan rai ka ta mensim ka basnga nyu nong ap bendi wang kan rat ayu ngadi ben le kalau kajing kala yo nong ap bendi kajing ke balak penkelai ke mesim ju hang tu lai tu ba unong abendi ulah priang yu Jesus Christ upol pasal ki ong ayu me de menle to men nget hau blai men nget hau Jesus Christ bat hang tu ka tin ju blai klai tu ka to lenong le sing nem yo ka po bangin pulim nya tetel na ka tu ka ju ka lenong la ong ka tin jong blai bala pen baptis ye u bat la ya lami jong pol sila seyeng jong u kalong kajing kemen ka bakrau la ya ba me di lang lembat ka yeng jong u barok ka we para banget beit unong ap bendi ula yo pediang Jesus Christ bat ka yeng ka sem jong u ka bo jong jing duai jong pol bot silas kala kata yo no ap bendi ubam itu yo Jesus Christ bat hakata kami hi ula pediang Jesus Christ ula yo kajing kala bamut ula yo kajing pen baptis bat om tang umar we ong ka tin ju blai ka yeng ka sem ka jong uru kala yo ijing pen tulong shlor banon ra ki jing kala ba pol ba silas kilong shlor bat kila banon ra ka jing kala wat ha ka yeng ka bendi ya wat ha ka yeng bendi ru manga ban phi kilong kemel ni ki ken thai wat ha ni ka perthai menta ka ba to tata ngam atatin da ngiyah dan kat bu blai ngila ban long shlor ngila ban ra ki jing kala banga ju ki snong ki thau teng sidon ki ki ji amit mo kilong kemi support ki jong kisnong lala ka jukam pe snong pabun hi kidon kilong kemi sngan tengenge skam bakata ke bro kala bon ra ki jingkala namar si bon ki khon samla ji kelas entoj bakane ka perthai si bon ki jing sneu ki jing kwa yat mat ki baka perthai telara ngimla ban tem ki ki khon samla ji ayu kan ja na ta kada nilai benlong ki ba slur bala ra ki jingkala tang habangi don ringkat bat ujisu bolong uding jong ka jingker men para banget beit omdon keno nung lenti ban job ne non rai ki jingkala la kalong yu kpa jong ka ye tarang ki pendam tai jing duai ka kame kala ban non rai ka jingkala yu kpa
ya ki khon ma teng tengi sentui ba ka perthei de ka e ka benta ka jonga ba jong pi de tang ha bangi dam ha jing duai ha teng slak jat gi jong u jisu u i shai ka donut ka jonga ka jong pi ka ba kum no ka donut ni phai khamat chu but dan ka jing e bangi la ban ra ngi ki jikela ha ki yeng kisam ka jongi namar ka ngi ki tiken thei ni don ya kata kasap ka bakar pang ka bu blei ai bai ta ka bo ringi ka bangi la ban pin ko ngo ya ku pa ju ka yeng ki khon jong yiru namar ai ta kasap bakar pang bat lada mangi ki kime ngimla ban don ya ta ka bor ka bu blei ai ngi ngimla ban pentri kam ya ka kelong le no e maka keme kala banyalam ya ki khon show blei kala banyalam ya ki khon show soitan ru lada ngim ya rengkat bat jisu langim ya rengkat baka ketien ka jong blei dei te tang da ka ketien ka jong blei ki bangi la ban le ya ki jingkala ha ka yeng ka sem ka jong a jong pi ha ka imlang sa lang wat ha ka balang ka ba manga ma pingi don ka benta ka baan da ka jing ai tilut la ne da ka balen la de hau blei ka ba ketien pareng ki ong surrender ha bangi duai kam dei ban chulong tang da ka jing duai wa super habangi let ha janjung blei banduai u blei i ka do no ka jonga jong pi bat parobon ngi si so tho ba habangi duai ngi di banduai na du ka do no ta tengi jau gi umat na ne ta gi daki jing jau umat daki do no ki balmong ngi ha blei ban karpat yo blei dan ta ka daw ka Esther ka yo e ka ta ka jinglong shlur hado banon ra ka jingkala namar ka jing ai tilut jongka ba ka jing lan la de ngam artien ka jing duai ka jongka ka jing sha jing e jongka ka ba le se kam pen i ka jing so tulat jongka shiki we pan nei ka pen i ka jing smu shngai ka pen i ka jing don jung blei bat ka ba ka tin jung blei kala ya thu shai ba kalong ka kan thei ka ba pa brio namar wa pring kita ki jing e ba ka hab ya ru ka itanat ka dur khma jongka namar ba ka le na do ka do nut na do ka mensem ka jongka bat u blei i ka jing mut ki jing perkhat ka jongka ka jing ai tilut bat ka jing lan la de ka Esther kal ai tilut ya la de na ka batale ki brio ha ka jing duai sha jing it hadup la pelong ya ka ban ong tadang hayap ai ngan yap bonangi ngilong ki kime kilong kime da ka donut balamong ni phai khmat show blei namar ulong jingkermen na ta ka daw bonangi kilong kime ni phai show blei namar ni sngo tho ba ni sngo scam ba u jisu ulong ka jingkermen bar ha bangi duai ni nget scam ba u blei un kta ki khon ki jonga ki jong pi ya ka yeng ka sem ka jonga ka jong pi ya ka emlang ka salang un kta namar ni duai nadu ka donon ba ka judon ka jing ong ki ken thei ki baru blei mut ki don ki long kmi ki ken thei ki be jan ban ya ban don haslak jat jong blei ha ka gospel jong lokas ru abang puli to ka nong ka benyo ngai i hang to nga shem ka ko ken thei ka ba yam ba u khun chu ka la yam shibon ki bri ka lang bat ka ki yam haboy u try jisu ya dan tinang tau i ki babot ek ta ka media balara ek to ka media ka krong i ki bon ki be bot ya sanran ta ka media ki yam kampa tak ta thani u ne bo i ka ni ka kun thei ka kami ka ba yam ong ko ka ken thei u khon ja pha un empat ka kta ya u te ka no habang ya habang i pha shu blei te ka donut baro ka wat ka pen ki ya ka donut ka jong blei bo un jubab ya ki jing duai ki jonga ki jong pi ta ka ba ai tilut ba ta ka ba len la de ka ktien ka jong blei shu ngi lap hang tu shaphang kini ki arnut ki ken thei ru ka ba nga kwa ban ya salok ba ya puson phi ne ka po ka jing ai tilut ba ka jing len la de te te ngi smo tho ba ngin long shlur mon ra ka jing kala ka bumut bet boron ra ya ka jing kala ka basnew sha ka ba bha tangata dai teng ru ka don ka ba bha bangin nang khampan bha te te ngi ngo ba ngadon ha ka ministry mo ngadon ha ka kumbala ong i kong chairperson mene bang ade keno hikai ngadon ha ka mission mo ngadon ha ka college ong ka balang kadi ka ministry ka bang adon nga so blale iti ki kam na tangalong kono kay Sunday school nga syong bun ki committee jo ka jeseng thai nga so bakata kala biang mai nga pre habang ayit gade kata kampat biang nga syubun kam nakabanta u Jisu
Ndai kadlong ka baron kam bangade ban bun kam bat u Jisu. Anya dan kat bat u. Bat habang puli ya ni ka lenong na ka jong lokas ka gospel jong lokas. Ka lenong ba shipho. Shpang ka to ka yeng jong ka Mary ba Martha. Ka ai yang asibun gijing mut. Bekini kikin thei. Kilong galong ka wei kalong yeng ka ba u Jisu u id ba ki. Bat yu tu paras nang jong ki humen nang Lazarus. U Jisu man bu ya eta ka nongret long tin jong blai. Ju pep bandrung hai jong ki. Namar u iet bai ki namar ki iet pala deu tin jumblai kai thu ba man baurung pinsiam ba ka Martha tang supli ka yeng bakalap bo Jisu wan ba kisran u kadap ka jing kemen ba kamre wut sing shat jaban pen biang ka jing bam nang ta narong sodong ka jing don kam yung Jisu habangi iet mo ngi le kom tai ki khon ngi ko ban shat ka babang tar ngi teng ngi that kan onu lagi khon ko ni ko askata ngi persyang ban pendep ya kata beki ko nama bengi iet tetel on su kupang ada penbiang ni ong eng ko askata la thai nei la dep lu su bon biang lu saban ba tole la kale na mar ba ngi don ka jing iet ngi ko ban le kata namang bengi iet to baka Martha da mar baka iet u Jisu wut kamare sing shat ja ka penbiang ngi kita ki jing don kam ki jong Jisu kabun kam na ka bentau Jisu Nei wangi pai ka wei ka benta yang jong ka Mary tang shuan Jisu ka shong ma ki kijat u Jisu bakat ngap ka ketien ka jong ong ka ketien jong belai ka pelong ka Martha bakan long slur malek mudoi hau Jisu kong ko kan ra ngabun kam sat hang ne marwe kane ka para jong kam isen yanga dei ayu u Jisu ju ba beka ka jo ka lenong kada khat na do lai pu pra ta sa pu ar ngin siam to ba u Jisu ong ko Martha balai pun bon kam sat ye la dia kat ni ka Mary kala jiet ka badai kanang on rong no ya ka kalong syaka ek bahikai nga bangas ngo ba langalong Martha don kam balong Mary Martha le se mong la bonong Martha hablong Mary hablong le rangi long tang Martha subun kam tang nam tau Jisu ndai langalong nem gum ka Mary bangal bun kam bat u Jisu kanang mangala ban long slow ban ra ka jingkala hayeng beki kun kin ienga ka ngadai ka role model yu ka kemi mo ngadai malong ta ka role model ki kun kini ilang kanya nga banga ka role ka banga nga penon kam hayeng kan syong ha ki kijat Jisu bat shu ha ka jo hi ka to ka gospel ka jong uyones pen lap hang turu ba kumno u kalenong ka bakhat wei ka khat ba san ter pen syam ba u Jisu haba u let ban biset biang le ban le rong ha ka ying jong kini ki anut ki kente ka Martha kala mare wut si uban yam bana mau taw Lazarus la pang bat kum ta ter hang tu le singin num la banyak kan than si boy kan ne u Jisu i ya ka donut jong ka Martha ka u bat ka pelong ya ka Martha ngam atatien se bakan yet ela dia ba pleng ka don kam mangan longkum ka Mary ka para jonga mangan syong ki kijat Jisu om tang mangan le tang na ka benta jong u don kam mangan ya lengkat bat u ka jing ai tilut ba ka jing len la dia kala ban pelong yang ba japi penginon ra ka jing kala bat mengila ban wan ra ban long ki basilur nata kada ka keting jong blai ka bakran kini ki arun kan thai kai shibun yang ma ade ban long ka Mary ngade ban long ka Martha ngade ban bu ka jing kali la kala biang ne em bangan sulong tang na ka bentau kres dan dia bangan long bat ukres don kam mangan don rengkat bat ukres para bangit beit ka benta ka balai ba ka bakhado kelong da ka basyania lut trust da ka basyania lut ladang la duai ladang la ai tilut dai klem syania lut ublei i ka don hut ka chonga ba jong pi kalong le ne de singanum don kata ka jing slur kala ban long ka bors ngo ba ka bor pakhat kala ya laj no de ladang la syania lut ublei i ka don hut jonga ma ai tilut kan wan ka jing slur ban ngala ban wan ra ru ya ka jing kala hai kini ni ki bentak ba ublei bu ya nga ke Esther ka syania lut ka jing lam ka jong blei bat ublei u ai ka jing slur haka apa ngapuli ka kitab jong ke Esther no do basdang ado ka bakor ru ka kran sibun ki ka baka Esther bet ka syania hang tu ngalap ka kitab jong ke Esther baka don teli ka jing syania namar bakal ada penon kami ni ki adli ki benta ban duai ban IT bat syania bat ngai kata ka jing syania jong ka bateli ka pelong ya ka bublen ya ka jing slur bat bakala banon ra ya ka jing kala
Para bangit bait kum kilong kami ki kan thai ki batalat bor. Ngimla banon ra ki jingkala klem da syarai. Klem da duai. Ong ketin bray duai klem da put. Le se habang yang gadon kam yang kan bublay. Kata ka de ka badon kam ki khon na klami ni yang ngami issue iki. Wala ki dangdon ki school ngaduai. Bakila nakla poya school kla ikindo shibun ki ek baki wai pat ki prakhana ngaduai. Ngaduai ki khon makin long shai te ki jingshai. Ngaduai nam ta juki bikin long kemelo jong partai. Namar ngi em hini kisngi ke bae than kata-kata ki bau baman u ap tham kum ong kten jong blai kum using bakerho bon chungoi teli iki khon samla jonga ba jong phi. Klem ke jing ai tilut klem ke jing duai ngimla ban long ki baslur bat daga basni alut hau jisu hilaban yo ta ka jing slur bat ban ra ka jing kala kum ka asta limna dei ta ka jing duai ta ka jing ai tilut bat shania ta ka donut barot nginomla banon yo i ki khon samla ban long ki jing ubi jong kures ngit scam hang ni ki khon samla hang ni ka balang kilong bashir rahem nama ka dei ka jing duai barat ba jing kilong keme jong ki keme ka papelong i ki khon samla bikla ban yeng hakane ka jaka ba kentang bikin long kita ki jing ubi jong kures nang ta bade bikin long kita ka jing shai bat kamelo jong ka perthai tenata ka daw ki khon samla jongi bikin long sentuj hakane ka perthai makalong ka kata ka age group ane kata ka rata ka jong ki ka ba ka balong challenging ka balong ka rata jong ka jing ele dalam dei ka jing duai jong a jong pi ki long kami nginumi i ki khon samla jongi bikin long kita ki jing ubi jong kures idoni wei long kami ibangi ya kenduk markman itu kan tila kham shong kurim kham khana im padarang ba ikarata ka jong i ka kham le si sisnam asnam nga tila kham shong kurim kham khana ukun ji ula long samla ha ka jing long khana ka jong ukun jong i ula shong kurim khana nang khana shong kurim kham pada sutu than mo ila long early marriage ka bakta ado kata ta bara preng kita le sim sutu than kami sibun ki kenrum kan ram jong kata long ye namar 4 sutu te bat kapen kal long yo to kun bo un ya to ka perthai ngat akaba makadi kum ta ter ka kemi ka don laingut ki khon ka poi ka por kong ni ngan pe sa tayo ni kini ki arngut ngan le kum no kan karol ngan le kum no ni ngan poi ka pon ngan i la ka i ndai kam hun ki bahing kong pi hun kong ni ka don ka jing kata ya nga ka don ka por ba tang mun don hayeng ta ka buram ngahap man pentit kita ki jong kam ki jong namar bo undon hayem ngas ngo le rai ngas ngo sa not bu ya chelenti she sengkien mtip kedua yo ble ndrei kami i seiso kong karol kapoi kapor bang hap poi kapong ikan bu ble ngarai bangan i yo ngan i no yo ngan pe nyastang kini ki arngut ngamla shom pe mat dep shutu ndrei kami o ti asuk kami mo kong sao pos ngi asa jing in nam ta jung sao pos ngi ngadua sha jing in ngam ji tu ano ndai tang ho blai pat shisha man taw to khana ula itanan wi ai klenti ka bedai wi suk kam sim ula i long ka dor ka bi itanan te taw khun joi tai i banga itu mar khmat ngi kran ya kata klakta bayanga mong ai ngu yu blai ngi ki kime ngi dan kam ka bo jing duai ngimla ban ong ngila thaj ban kren ngi hab ban long yai kren teng abeng kan ngitieng ki khon yo ki ai ni ai ngi na ki sai la kin le ku mai pat dei habang ibu ngiya deng kat bu blai ngiya deng kat bu jisu om tang bang ngiya na ka benta ju blai ai ka jing shlo renga be phi bangila ban pen gala ni ban nyarap ki khon ki jungi bikinam sentuj pakani ka perthai para bang be kan ka team ko long ka badai por bat kini kisngi ba menta shibun ki jing kala ka em lang sa lang ki jing her ka yo ka kot ka jilong men sim mentale yang pengipet iki yang mane ki khang kadon ka jingno men sim ndre wara preng kita ki bro ni ayu nguyu blai lingba kini ki kor ki bor ki juk menta idang yo ban phlai ka tin ka jong blai ai nguyu blai bakalong sha ka ji ka yang abi phi baka bangi de ban le kum ki khon kastan nang ni shakmat bingin long slur bingin ra ka jingkala haka kitab Isaya kelenong ka basaw fulai ka khot ka ban kong ba baar Katin jublay ko ang utray ang WhatsApp tin. Milong ujonga. Haba me let ling ba yaki ngangan long bat me. Bat ling ba kiwa kinom telep ya me. Haba ngiyay ling ba kading nginom ing lemni kitilit ding kinom jeliya ya me.
tu blain kurkhui ni kubor ka bapun kre apdeng kijing telan un ai yang ngap ya pi kilong kemi kikin thei kani kubor kalong ka ba lingba jing duai daga jing ai tilot pada ka bashan ya lot un ai hanga ba pi ka jing slur bengila ban ra ka jing kala om ta ka yeng ka sem ka jonga nda ya ka balang ya ka imlang salang borok ka bai ublain kurkhu nam ta ka buram ka jungu amen tongin duai ublai ku pa jingi ba habeng ka buram ba ka jingu nga ashami namani ka por ba ka bodor meladon rengkat a driving is scam ka ni ka kubor ka bala pla bedeng jing tlat bla pun kre ka long sha ka bla pleng hun mat khat bi snei jome ka long sha ka jelam ka jomi ko kanrat ba ti snei man don rengkat a drive ni kum ki khon kan thai mengin min ka yeng ka jomi rengkat ba ki jing pen thamai bo ni rengkat ba ki jing pendam ha mi a try mengin yo eta ka jing flor mengila ban ra ki jing kala hakani ka perthai ka ba minang pensa ki jing im ka jongi ker khui ni ka balang a try ha shing ma ko kur khulang iki wei pat ki balang jong ki jeseng kan thai ba pher atra pat kham tap me mingia ban rakhe kan ko women sunday jongnus nam aja arpo ha pareng ki jing e ba jing jinja isne kon rap ne lamingi ba ngi scam ba kini ki baro kindu kindam ta ko pohor ka jome shimti ngilang wei pi wei bingin mi na ka yeng ka jome na ba kini baro ngi pan teng krishna im jome amen nga ai blay ya ki nong sim benta baro bat ya ka khubor ka balong ka jingkir khu yang i wei pi wei bayo sngo ya ka to ublay unang yai kir khu ya phi ki yeng ki sem ki jong phi bai ka jing sakri jong phi ya ublay menta ngin ya penwai no ya ka jing sakri jong i ya ublay da ka jing ruai ka ba arpa yo po hadin kani ka jing ruai nan kerpat ya itemen basan Dr. D1 Sweat ban ai ka jing kerku penwai Jisu nong pen im jonga ngawan ban sno tang hami ai kasnam bakor kutrai kan baskem ya ngakrung jong mi man kasngi man kapur ai ngan sngeu nami kabor ai ka jing it ba jong be kan te ya nga ha jan e jong be per thai jing kala kadam ap tin ya nga kat ba nga nang yan shan ya ha mi ngan nom ja lem ni bakla lat ki bun kilan man kasngi man kapur ai ngan sngeu nami kabor ai ka jing it ba jong bi kan te ya nga ha jan e jong bi abangan nang idyame hadu banda jingim kalawai hajing it kamen simde kan ngob haying basuk jang mitrai man kasngi
man kapur ay ngans ngeu nami kabor ay kajing ba jong be kan te ya nga jane jong be Tain penuai na. Try to kerku, ya kerja kubor, ya kerja pensengah pedeng jongi. Pada long sisa kejing bam kebakan jaman steam, nak menta jongi kibangai. Hak bawai no jong kene kejing selok kejingi, ai kejing ai dapiang kejong try no peniu Jesus Christ. Kejing jong bleu kupau na bom jukut, lembat istok watiang ba pensai bor kejong mensim khoi. To ai begini lai blei sarengkat lem Batngi, orang kat lam kerja sengkentai jong ke balang ke jongi, orang kat lam kerja sengkentai kepada nak po jong ke KJP Assembly jongi, bat kumjuk ru, riungai kali ke riba satla ke pertai, nadu menta siu bom jukut ru, amen.